Kane ka dei ka kper muli jong ngi kaba ngi buh na ka bynta ban pynmih ïa ki shyieng jong u muli. Te phi i kane ka kper jong u muli mynta ka la phuh syntiew bha, syntiew ki jong u muli phi. Don na pdeng jong ki kiba long purple, don na pdeng jong ki pat kiba don ïa ka rong lieh, ka shong katkum ki varieties ki jong ki. Kine ki muli ki la sdang ruh ban pynmih ïa kine ki pods lane ki soh ngi ong, lah ban ong. Kine hapoh jong kine pat kin sa don ki shyieng. Phi kine ki dei ki shyieng jong u muli. Te hadien nangne kumba katto katne por kine ki shyieng kin sa kylla eh. Te ngin sa harvest ïa ki bad ngin sa thad ïa ki bad hadien kata ngin sa leh labeling bad kin sa long pat ban die.